Kajingnyau ben nyegi kentai, kalong kumbanyau ben nyala ka keme badi ki himman ki para. Ong uba bi kurba. District Child Protection Officer ke West Khasil District, habakran ha kajing yalang ban penpau kajing persya ya urunar, ubaladon keti ban badbor ga kena samla ka snong marus iar, ka baha bapo ke West Khasil District, hak singi thok ding jong katayau balala. Shua kane kajing yalang ya ka baka marus iar Women Social and Welfare Organization kala penlong, las dangru da kajing yaj rali, ya ka balas dang nas dang snong, jong ka snong marus iar, bat penkut hamadan nilek kai jong kani ka snong, da kajingwan ban yesim bentaru di kinong snong katega snong, kidkhot nak senglong kume new nong stony nak tanat chailain bat kiwe haringkat kijing tho ban penrem juri ketika jingle riu klau jong te urunar la ban kedau hang ne bayu te ubriu bladon keti ketika kambat bor la tip kerteng kum Dominic Dajer arp kendai snam karta nak snong nong kusba bat ketika jingjak la jam man haka khatlai trik benai nai weng arjar arpo katba ketika kena samla kadang temu ban skul Yakahok, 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 Yakahok. Niki kapa ringkat bat niki senglong kami ringkat bat ke bor jong ka anyi la lek ya ka ban file ya ka FIR bat ngida ai kublei ru ya ka bor jong ka an bakalala ya ka ban yarap ya ka ne ka kun kena ho ka kala ya thu ka yang aru ha ka tang ha kini ki pinjasngi maka ong bakidon kita ki riu sniu hi ki balong ki perlok jong kita ki riu paman ki balale ya ka ki berngam ki kran ben ki kran sniu ya ka halenti senkin henrei nga hikaya ka ngong to sngap bat lek ban phat no nai sngap ya ki jingkran jong ki tu ki riu sniu ye le ban phat bat ban kian no se changai balada kidang keren biang balada kidang yai penwet ya ka yat ke yang ke jongka tengim ban se ya ka ban yat yang se ki bod jongka an ya ka ban ya thu bat ban wat ki lat ki dinti jong ke jingarap ka khalai tarik banai bakhatwe ar hajar arpo kolong ka sngi ka badum bha ya ini ikun samla jongi ba la shale ben bat la shale be ijot ha une uriu dakat uba usumut banshim bet ya kajing im jong kane kakna kano ngidap da kajing sosi kabakrau ban yo sngew kum kane kajing ja kabaja hapo kasnong kajongi ngida snosi bat ngidap penrem jur sisa ya kum kini kibreu bat kaan kadi bante tenge lara ngat kum kini kijaj kum ki nong tray ki bapen ya ka jingbet jingbiang ya ka baha kamiat ya ka syong suk syong san ya ka shingan jo ki khenna ni dap da ka jinge ka bakhra namar ba kum kini ki jingja hagani ka than ba akani ka West Khasil jo ni kelas dang banlong kum ka jingpang namar na ka wi ke jaka sakawi ke jaka kani kelas dang ban kenre kai ka bang kwa ban kren ni long ba kum kinong shong shnong ani kum ki long kmi ki long pa bat kum joru kum kinong hi kai school kade ka kamram jongna ani ka kamram ka jong hi ba ngin ai ka jing hikai yala ki jong ko namar ba kani kan pelong ni hadin habut bahkan sa penduk no yang kata kajing sania iwe nomor kata bangin rat dingkong yang kum kini kajing kadai ka kamram jongi kikmi kikpa bat kinong ikai bat baro kinong song snong bangin ikai yang lagi jong sapang kani kakam ba kadon kaan ban pensitom atau kalong ka Protection of Children from Sexual Offences Act ini ka ai tolong bayi kinu ki ba thombor ani ki ba patbor ki khna kenthai tang kenthai dei wat ki khna senrang ki ba po khat pasnam kila ban sa set bendi news nam sajrong la dei ki breu ki ba don ka ai la singla ban ong ki breu ki ba don ka jing chania ki la ban ong kinong trei hagi department ki ba pher
kila menong kinong high school, kila menong ki doktor ki nurse, kiba ai ka jing syakri nam tau pai ba. Ada ki le ya kani ka kam. Ka jing pen sistem kalong. Si post nam haben di bat kila ru ban sakset serta ka jing im. Kat kum ka jing syam, ani kat kum ka jing lap. Ka ka jing besar. Te hakani ka por. Nga kepat lani nga kentu ba ni kum kinong syong tu nginya yang nginya trailang ringkat bat office balak don kum kini kijing syak thambor lani kijing syak batbor himdei ban le rai ngai wan sakhamat kadi ka kamram jungi bangin pentep kadi ka kamram jungi bangin le bagita kibale yani ka kam sniu kinom yok lap ban busuk lani ban rung nakawe ka trio sakawe ka trio non kawe ka sinong sakawe ka sinong nrei ngin rat ding khong yakum kani kajing e kadi kapor yang ni hon yong bakari khasi jani kadi kari teprio teplay kari tepkur tepha kari tepkur tepjai nrei ka e ka basosi mata kalong ba kini kijing e bun sien kija hala yeng lasam kija hagi sinong kita hakaba idei kikur kijat idei nakajuk kacet penrio kajungi kaba penlong ini banwa kaba penlong ini bangin puson balai para kajuk kacet penrio nidon yakani kajing slow ban sim ani bande yakani kakam kaba ijri ani kakam kaba excitement kaba ka emlang kesalang kajungi kum kinong syong nyemla pan pediang nomor kertas namdan sibon kikentian ndrei ngasupa pan ong ba kani ka an kaba ka sarkar Meghalaya ka sarkar India kalau pensekam kalong ba om tamba ki basak tambor kinat ka jing penstom ndrei wat yakini kibale kinsleng ani kibale syad iki kena ki bapo kat pasnam kita ru ladaki ujor ladaki don ki brio ki bawan semat ban ujor kingat ha ka jing penstom kumjuru ki ba pendon kam yaki kena hagi niki pornografi aga ketien nongwe lani ban penrung lani penlong i kena ban le yaki kam ki baca clear ban ring video lani hagi media ki ba per kataru lada ka don kum kata don kam bakin wan mi sekmat baka an kam te lakam lada ngi susah ngi mi sabar ngi kon no tang hala yeng kata ka jisniu kam nang kadre kadon kam ngi bangin mi sabar bangin yang yale persya bagi ni kijing sniu ken omla bagi nang kiyo sekmat ndrei ngin rat ding khong iki nadu tenrai bat kata kalong bangin stang yakani dak bangin hikai lagi jong kikon halaki rempai yeng kestan ki rempai yeng ki jongi ba ngin hikai kikon ba pet katai kadika kantai ka khun jong ita pet kanir kadika kantai kadika hinmen jong me lani kadika para jong me lada mile iben yakani ka kantai omba mi iben yakatai ndrei mi khenpo ani mi mem khen ko ya ka jinglong kantai jong ka kmi ka bakhai me ani jong ki para ki hinmen ki jong me